subhan iwi baro shani iwi bakateo jong ka jeseng yang bangini usngau na kating ka jong play iko on sam yangi shakri jong trai apostle R R Khongkrom ne ka por sho bangini usngau yo kating ka jong play tong ni lai ban belong ka jingduwai le ban duai ni ka por gantang ni ta baro ka wai ha ka jingalam ka jong tong ni lai ban duai atroji subakodo shabilang ka puram ka jiro ka jimani baro wana klap chumi ni kapor yang ban IT yang berkatang kan try kan ni jingiasyllok lang baro ka way we can try ikon chumi kan try ya bagi la shimen tala mi was nok ti lang ya ban ya page ya kan ni ka channel kan try page ya kan ni video kan ni kapor kan try kan ni jingiasyllok lang ka chumi kan try na drive kan khu ya ki kan try ya ka bagi yo snow na ti ka chumi ni yo snow ka day biang kan try kan GM joki kan try ka kong ka ban ka chumi ya play ko do khu shakri jomi can try ka jibat slek ka jomi ka janai can try ka bai kran can try kan long na me can try ka come on ka jomi can try shami can try ni ai ka buram can try ka teng Jesus Christ on drive ngapan amen amen kaski ka bahana ka benda jong pi baro sibila ban ngap ka bormen step chiteng ski jalmit Henry ai ba sim jo blay un kren ding jo pi way pe way badu bakan long ka jigar khu ya baro ka bio snow yi gani ka ktin ka jo blay ngiri ya pai menta na ka baneng kong Samuel ka le nong ka bakan nyo bat ka khot ka ba sao po san u David te u la ong hau tau Philistia mebe wananga da ka white lam badau sum badagasti ngati nga wanshame haga kyrteng u trai ki pat u play ki pat ya pom ki Israel ken yaw ba mela krenben hakani kapor u kolyat u nong yalam nyo ki Philistia ulawan mi pau hakmat Kisipai yung Saul kikun Israel. Baulami na siliang jolum. Ulapen pau yalati. Baulong le kroy ban yale ya katma persya kikun Israel. Kikun Israel kila shifting shikadaye. But namar ba kila shifting kila buri yalati hakikrem hakiying hakabaki or snow baki ale ekatma Henry kiburi elade David wan nagdaga por ban pet yo Eliab when men jomu belong way no sipa yo Saul badamaw le yo snow ekaktin jo Goliath ubala krenben yo blade yo Israel blade Jehovah ula late ban ben pau bola kloy ban yale yo Goliath but hagata ka jingiasyllok ula lechakmat rengkat udindu bat kata ka juri bat kata ka pla batemau yakaban yale yo Goliath ula yo iyo dakaba ong me wananga ban yale kumbele yo ksau but David wang ngawan haga kyrteng ka yo try kipat yawa me mela krenben but mentai gaski ngan ai ya ka metjo me hai ke sim jo ka beneng bakin bam ya me but baka jingchok kan long ha ka kyrteng jo try haning yo ya ka donut beslur jo David umala pen shong nong rim bau play bau shakri ula palat yo na kitengem Baula palayu na using, but ula knino ikilangbrat na kasentur jo using. But the Lord kani ka nongrim, ungay ba uplay ba menin, ulang play ba menta, but uplay ba menta ulang play ba lashay, but kumta da ka jislur uwan ban yale persya yo Goliath, da kata ka kyrteng ka yo try. Hagad kot ka malay po ka ju ka lenong, David wang, what I bakan kawait ka donut jomno ru. Kadakot ka malay po kanday. Wang namlayay hakini na mar ngam jumlin.
la ben kup yo David ya kata ke jingiasyllok bat kita kishil bat kata ke jingking atir thma Henry Wong ngamla banyat nama ngam jumlin kuma kini kiski nyo ya ke jingking atir ka bajur ha ba day banyale yo ne COVID-19 ki PPE bat ka mas bangka ki ba ki breu ki ot ba ki ma ban ya chngai na mar ka duler Shimon ki ba kun kini ba nang tao David ka kod ba sa ko sanwang mewan da ka white lam ka renti ba usum Henry nga wana ka kyrteng U Trai kod ba sa ko kandai David ngiyo iba tamwe umau la deyo Philistia nakasyalang madjungu hagan kod basan po kung tau David ula job bau Philistia ula kelon berkupslop hamadan kani ka jinjob jo David da ka kyrteng ka jo play ubaim na kani ka jinpuli nga kwa ban wanra siya ka situation ka bangi imenta habreng kani ka klam COVID-19 habdeng kani ka kubor kabalapan ki ya ka dono jimot jiberkat bagulawan kitaro wala ka jala jungi ban aga pertai baro bangin snautu kumno ban yeng ban ialeh persya ya kani ka klam na kani ka ri na ka pertai ban kumno bangilaban continue ya ka jingem jungi kumunong job nang ni syakmat kapenta ka baning kong kumno ban ialeh persya yaw ni u coronavirus lani u COVID-19 ngiyo yaki guidelines naka health departments but ka World Health Organization naka sarkar ban yada ban sumar yalade what aki district kishnong ya kishnong kitao lapen trekam ha hadu bala berking ban bod berking ya kini ki an bat kini ki jing batai ba way uday ban bod renti na Lord kata laku iki quarantine center ki hospital bat ki jaka aji sumar bat ki way kalalong tik kung kajiwan hiat mau kolyat haki kon Israel bat kung daru kalajia ka porjo ngimenta kung kajiwan hiat ma persya uneu klam ya ka jiem jo priu bat ya ka jala kari bat ka pertai na Lord kata ngiyo ni baka kubor kaya tu babon ki priu ki yopang watang na mar kajing septing kawadon na ki kawami nanta kajing snow marway kawan kajing snow jaburum ya kabala yopang nanta kajing syapay kamat hai ki babon balang iyo isu ang ki doktor kiong bakala bangta ya kan cimot je berkat jomno lada ki kunung lada ki kena lada ki temen lada kita ki bepang haban bu karantin namar bala haban pencengai na ki bayi ngasam ki balam mat ki snow tu hadu katno kata ka jingta hadu katno ka jing snow blau hadu katno ka jing ialeh ka jing shifting hadu katno kata ka jing snow genja na ying na sam ba kamtame ya ka jing shifting na mar kani ka jing pang yo yap nang susuk ni yo iyang ni ba katuan ka jing kali pila ju berkat kat ki bapang kat ki ba kendo ya kinongpang hapan le karantin ta gadai ka jing ta susu nang ta kat no
la ban le ya kani kawan kat bangadang berkat ya kani ka jingjia nga berkat marwei haga chimut chunga hadukat nong ila ban dresi kibriu hadukat nong ila ban im hadukat nong ila ban lei shabar shalai lani yo ki han ban kum nong im snotu ya nong i kendu ya nong i kren hang nong i rong kum nong i mi kalong ke kaba shisha ban snotu Nano andan jaka ban bu ikibriu lada ha ban karantin lut kat sabai kendu yang kita kenong pang ki bangimla ban tip ke wapang Nano an yo pon ban pelut lada ka jinglut na ka banta kata ka timbu karantin ban sumari ki wapang Hatom dan syuki wai ki kam bangin le bangin kutno Lani hatokan sukut no neusnam tang ban yo kun yo neu kenyang jipang tang bangin super red sim tang bangin super kat yo wan kata ga jipang yo chia kum ta kum nei balai pim yo no da ko wei ban ka jimut berkat ya kaban ya le persya ya kani ke jimpang bat ban yo ke jingmut berkat da kumu hibat hak ba kumno ngila ban job bat kumno ngila ban like bat kumno ngila ban yo kia na kani ke jimpang kalau wat kiri start ke pertai ki walat ban pelat don ki ba up ya ke vaksin bandala yo vaksin kinset no lai lut Henry ka don ka kubor baba na ka banta jong pi baka vaksin ka babhatame ka babinyo mentahi kadai kasnam o Jesu kadai babingai ha o Jesu kabala ban palai lu ya pi chushong ini baik yang ni haga ji berkat ka banga berkat komo priu ngayon iba ka Bible ka ang Lada U Trai sumar ya kan nomba Lada U Trai penkia Lada U Trai sumar ya kan nomba leno kiba sumar ya ka katno ngila ban sumar ya wipe away priu uba mi shabar balet Kis kasorkar ka ialeh kat bala ban bu ye ka lockdown hai kini kiski ban trace ki breu ki ebi kendu kumno ban yada kumno ban pelai ban kumno ban lam Henry leno triumph sumar leno ke jing persang jungi ngilong limited idanu put ye ka ban le Lada pin kunjungan ban yang ialeh persya yang neu kenyang COVID-19. Dah kajing selur, dah kebor joblay, haka kyrteng u Jesu, kakom kaktin joblay, bang uneu kenyang, penlong brau yang i, haka tagajing syepting. Lada pin raikut ban yakun persya. Daka jungai ka skema ka teno blai ki jimut berkat jo bikin kumba ka bombati hagading pinom layeng kandon upur ya ka ba lasyo ban control no ngiyo iya ni balada ka takan wancia hadu ba yaladero ngimla ban yarap yaki wero ngimla syo ban yarap O Jesu ang tolong slur day mga worship ting nga ang biro what rit mensim what rit jinget Jesu dumakbon sini kisenran wang pigi barit jinget o dumakbon sin na mati tanda ka jinget how Jesu Christ la banjok yaki mapon ki jinget what academic situation bangiyam? What buri ialeh day? Haka krem ka jing shepting. Kumbalong kinig sipayo sol. Buri ialeh day. Now Goliath.
kiri tang bagi ong ialeh thama nang ta kiyo iyang nei ni donkam ban mi no ban sedang ban pla ya ka jin crown jo lei ban ru ban yu right yo neu kenyang ha po ki jat jo pi ha ka kyrteng u Jesu ban yu right ki ni shifting ban ki jing atatin ha ka kyrteng u Jesu kata kedai ka kubon mabahana ka banta jo pi sedang ban lau no ikitupia jong ke jing shifting but sedang ban lau no ya kita ki jang pong jong ke jing shifting but ban kup ya ka jang pong jong ke jingai but ka jing slur na bo try dan bat pi anam dan bala ban kita kti ya pi ngapu gat banganang puson ye gani ngatuai kawan ke jingkali sibon ba ke jimut chunga bagata ke jimut kalong kumno pinle nang ni shikmat hatong in shifting sa hagani ka klam hatong in imsa bagyakir para breu lada kalong habakon usnap ne sa usnap ne arsnam hato kan chulong kum kani ka jing im chungi kan long no kum nei hatu ka imlang salang ka nesa kumni kumangilong habat sedang juga lockdown ni berkat tang syukur ka lockdown ni la light load Henry ka extend ka tengbiang ka jia biang ki kubor hatu pimot kani ladakan continue ngin sasa kiju yin sulak ban im kumni kumangidai banim ki cingkali ki wana po jonga hatu ngin syuburi sa yalati haki yin gisam ngin omlong syu ban min shalai shamar yor snow ying jing mana lalam don kame chong khop aying hatu la ban sulong sa kumta ki kena ki la ban su shong sa aying ki temen ki la ban su shong sa aying ki breu ki badai banang he nang san laban sumsa wan ke sing berkat ha ke chimut jonga hatung in shifting sa ban shakrio blay what a ki yeng ki sem jongi ban im long shu ban ya rung ban ya me ba way long shu ban way long ban wan what you yeng sem ban ya kier la ka jong ki jingkali ki wan biang hatong in shumsa hato kan chu kansa ka ying mani bat ban sa ngeno ka jing shakriblay haki ying mani pila bat mudur ladakan tenggani ka jingpang hadu bokodusnem hatu baro jisnem in kam jiaseng hatu se jisnem in kam biang pila boy ni ka jingkali hato ngin ya beshnong no tang suyo ya kene ke jinga sen ko tang suyo ini ke jimpang COVID-19 ngin long shu ban ye kren ye khana ban ye lei ban ye wan ban ye shong ban ye sa ban ye tin ban ye bet hato ngin shukut no tang ban nyo kat no what ki new cases man yasgi kat no what ki ya kum no kipang ban ya pa iki message jeneng jerum kata mentagasni kata menen kata menta kei ka ban chia la shai ngin sukut no kata ka jimut berkat jongai kawan sibon ke jimut hatong ngin sukut no ban sukren tang ya ka jing krau jong ka de ka kham hato ngin sukut no bangin shifting sa hadu ban na resign no nakakam ka jam bangin treasure ban lay tray im treasure ban lay way ka jalas way ka jaka treasure ban ni na yin ino sa ka kam ka jam im treasure ban lay si hospital im treasure ban lay si clinic im treasure ban tray haki kam ji bangin don resign ino hatu kan syukur kumta breula ban syuim hagata ka jinglong
hatu ngin syukut no ban petang ke jirap na kibriu snongo ika sarkar kabla pan kre 108 ban ki weipat ki number ba pila ban call haba bi kendu jing pang ji shitam hatu kan syukut no tang kum ta ban syupun seki briu bat ba ke jirap kan kut tang gata hatom don seka weipat ke jirap na jrong Jeremiah lai pu lai ka Bible kong to khakar pa yanga tengan paktin ka ba mentip ya ka tangan juba hatu ka jirap jongi kan suwan tang na ki briu tang na ki sarkar tang na ki jingtip jing snow tu jongi na ba ka no wai samong ka jirap jonga ka wan no blay na jrong ka jirap jonga ka wan no try wa tawi ko bening ba kano kini kilong kijingkali kibarami haga jimut jibrakat paralok bai kajubab kadon ya kawai pakawai kani kajingkali haga ktin joblay pilaban call so new number nilaban your slot but pi but binam sakot haga jimut jibrakat kiba pinchu so kwatlat baban suyap nohi haga taga jimut da lele pinam yap, da lele pinam kot, don galanti, don galat, kamo play, unlet na kabanta jopi. David Wong, ngawan, daw patyapom, ngawan, de kasti, ngawan, de tagi jindeng nar, henry ngawan ha ka kyrteng ka U Trai kipat. Kabanta kabaar. Uplay wat yo briu na ka lani ka briu ban yen na ka jinduwai jongkari haga kitab yo Ezekiel ka nong ka banyo ka kot bakatsan kay ka ba ji ha ka ni ka po yo Ezekiel uang kum ni Ezekiel nong tulpa uang kum ni ka white lam ka don habar bat ka klam ka don habar bat ka dem sniu hapo ka don uta uba hagalengka unyap da gawailam bat yo tao ba po kanong ba kanem sniu bat ka klam kin bam yo katade ka lenong ka banyo haga lenong ka ba ar na kitab Ezekiel ka balay po blay krenam do no tulpa chuwang But ngalawad yo briu napdeng jongki uban penyeng ya kajing ker but uban yeng apdeng kajing pra hakmat jonga na kabanta kari bangan nom penjot ya ka Henry ngam shem setia balay bau play shem ya kibriu kadau kalong bau way briu hagado ko por don ka jing kikli don ka responsibility na kabanda ka ri namda ka jingjot namda ka white lamban yada namda ka klamban yada na kabanda kata kanemsniu kabawan ban yada kani kalong ka por jo Ezekiel Isngawo shibon ye ka sarkar chungi but what ye ka ri india baro kawai kibla tray rat ba but shibon ki preu kibla meet na ka donut ka ba kloy ban yarap na ka bantakani ka jimpang klam Henry haka jimot ka ba shisha ba unong itul pau kuren umot etang ban yada ye ka AK ka ba nabar Tan kong ka jiyada ya ke ka ba kenjado Ukraine ya ke jiyada ka ba kenjaman sim Bau bre un yeng ban yasa ya kmanu blay ban kren ya ka tinu blay
ban sluri ki breu bakin pai shoblei baka jinkia kan wan ka kram kan sange ka watlam kan hap no nong shun kan nam snail kan kono baki jinge kin wai haba donu breu joblei ne ka breu joblei ne ki breu blei ki ban yang ka manu try da ka donu ka jinkin kli ya ka ban youtube ka jing shisha baki breu kin pai shoblei Dana mada katao, ni tuan ban kren nang ni, ya kaktinu blay siya piparo, babinom sasa hagani ka situation jong ka jingem ka bapiem. Ka Bible ka yato, uta, uay utaw priu, yaw bao blay, unhaban pa. Katao hang ni ngiyo ike ka bachia way to priwo play wad ban penyeng way mano day mapi day manga day mangai ban shem ye ka jingir kli na ka bentakari Day hang neighbor ka Ephesus ndiwe non kon makalai. Lada pi shem ka jingken kli ka Bible kong na makumta to pin shem holiday. Ya ka ta ka jingking atiaru play paro. Babila ban yeng ialeh persya. Hagata ka sngi ka basniu. But abala det kay paro ban yeng scam. Kadi kadai kaktin ka joblay shimye ka jingkin kli hapo jopi ngayo ig ban kong Samuel kanyo arbo prano arbo kadai habo David uwan ban Ukraine baru hemenjo area ban ki buri ki on katma hebraya lade ki buri shakrem habo David ukali u eu tawa kren ben yo play Israel u elam udom baru kren yalo parawang me sarong me wanang ni ban yo iga tama me laban le ye kadi wat man ni ki shipai him la train him not yo ne preu bakat kani kaching drong kaching he bat bam la ban yale yo David Ukraine ni ketirwang balay him don down ban kren ban yang ialeh persya yo ba kom gani ke jingiasyllok yo ba kom ne unong shun u ba kren ben yo play to Israel nganur banong wat set ialeh dia krem jong ka jing shepting me sabar yang ban ialeh pidon ka daw ka ba kraw haga kyrteng u Jesu ban yo ye ka jing job ka benta ka balai baro katma bang ialeh kadai tang ka jing shepting ni jus ngau bang ialeh tama henry tang ka jing shepting ni pat ialeh shisha ya katma persya ya kadai ka khlam kadau kalong ni yo i bawat kinong yalam niam ki shepting ban pli ya ka ying mane ban shakriyo play wa ki ap adu bau neu kenyang bandu lada omdu pin kang ying mane baro shusnam baro arsnam da ki benai ki yo ki hat ki la pli ka ying mane kam long ban pli lada gila ban manage hayo hat himot a ying mane nom la ya ka ban sumar ya ki protocol bag sarkar kalabu Shay ublay wa iamudon Hano blay jo Elijah Pimot Tang kabashuya kiar para priyo Uknyangun pedi Unjai Lada umdon u David Ukolyat unom yap hi Kajing job kan suwan hi Lada ialeh Ngam ong yapida kumwe pat Henry nga ong yapi banbu ya kamen stream man ialeh tma persya udong shon Ngam ong yapi ban penkenyi ki an ki rul jong ka sarkar Henry ban yang nagata ka an blay ban ialeh ya kani ka situation ka bagi kendo menta Ngam ong yapi ba pin
sai la ye ke ai ka balap tha ye pi ban le and ray go ong ba pin ko ngo ye ka tinu play ngin ko ngo ye ka tinu play but ngin one shaka jing khot kar pat yo play ka jing khot chei kinong sharai balang ban ya lam ye ka thama par shak ye ka ne ka khlam haba ka one len shop ha ka jing mo je ber khat way boy priu kadai atia tmau nong shon Satan kam tame ya ka jingai banging kalau wan ka jingta shanu ka jingai jai ki reunga yu Jesus Christ jai ki Kristan ki don ki bangan ji shau Jesus ngiyo iyan ni ki banod ban yang yeletma haga kyrteng ublay jong ka Bible ubalong ro ujur menin mentasyu ki bam jukot u Jesu ang you right you keep sent back in younger time but what you know coronavirus you don't come but you right ha bo ki kijak yo pi haga kyrteng u Jesu let up in known ban yale bersya yo nong shon onom la ban pet yap daga besok what shabon shong aga kli jo pi what shabon shong aga jimut je berkat jo pi haki kti ki dat jo pi haki jan ki nep jo pi but what aga met jo pi what shabon shong kacim kan tu komentar ki jo pi ke jimut je berkat jo pi kalau kentai tu pai ke bila berdei Kristan ni omong Kristan jimpang bila berdei omong kam dei ko ayar bangin yo ben yo ko kam dei ko jimsiu kan washa ya doino katma jo ki kan dei jingiasyllok katma jo ki kam dei paracha katma jo ki kam dei ka chat benriu wa ko ka chat benriu henry katma jo ki ka dei per shot yo Satan ban kata katma ka bagi don menta kalong ban wat yo blay bat ban ya le per shot yo Satan deun pen yap no ya pi na ka jingem jo pi ka jing khot kalong ban lum ye ka jing seng bakarpan khot ye ka jingduwai sha jinget ya ma kamaru try pi kelendo kinong sharai ka kan hon u try one show blay kala kababot na kipop jompi kung kinong shong shinong baro but what you kinong senshar kajalaba kari shani au blay I buram show blay try kamet magamet sim jopi but ubabu yapi kung kinong senshar Yo pai lang jongu ben long kajim kujimut ben imok ban im khod ban senshar hok ban senshar khod hak madu blake madu brew bakan one ka you sneu try na shalendet ban pen im you can re ban ka chat ban real ka kentu ha ka ni ko por nga kentu you pi sa you sin la dau try sumari ka nong ba leno ai ka jing try shitam Yela ya ye gani kiski try la ya lam ye ka jela me khalia bang ye la ban here ya ka active cases shadow ki saw ki sanmut ki breu and reckon san book kawan ka ei ka bachia ye haban wa de ka kmat ublay ye haban wa nim kan no yo no breu nim kan no administration ebre ya ban wa de kmat ublay yam haki pulit bajarjar wa yo blay kot kar pan ka you start no blay kum nong in tagal ye ka de problems ye ka de situation ka de tang bo blay undana ka liang ka jungi You don't come, you get advisor, give a kenjamin sim. You don't come, you get a breu, give an ajimut, give a don kaling barublay, give a kenjamin sim. But kunong in kren, shaka pertay, but shaki breu, give your snow manga ski, get in kren jongi. Come down the kaliang authorities. Kanigalong kabadon come. Tong in kren, yakajin crowblay, yo new coronavirus, laniga clam. To beno yikik sod, kichimpang bagadiga clam, haga kyrteng Jesu, onga ktino blay, beno yo new knyang jimpang,
haga kyrteng adaw Jesu na gospel Marcos kalenong kabakan riut kot bakan nyaw wang beno kiksui ya kyrteng chonga bat nga ong hapi om tangi kiksui nrei baro kikam yo kiksui bat ga de jimpang ru ka wan no setan kam destia no play what can no yo play bao pen pang ya no am kata gadai kai kabang yohi wat pen kraw iki kamu setan henrei pen kraw ya ka kam jo play bayam Haji Shah Bible kong play long ben sim long omnipresent God play badan ki jaka baro ngi pat ngi pen kraw bau new knyang don ngi jaka baro long kum ko pui pui how long hakaler balay pe mi tu ya ka jin kraw jo play long ba tip lut ke baro play long ba don bor lut omniscient omnipotent God omnipresent God Une do play na kan tu ya pi ba bin shemi ka jingai ka ba bin snow tu ba play don ba pi But pentikana lada ka oxygen ka ba play ai kam don na pi hanga nginom la ban im But ni yo ai ni ka oxygen ka jing im no play ka ben power play don ba pi u Jesu eat na ka ben ta jo pi Pa ye ki kubor jong ki jinkermen Shaki ying ki sem jong pi Shaki lok ki jor jong pi Banong wat kuslai Wat shifting Pin nom yap Ngay yaw blay Shania Pin light na gani ka klam Pin light na gani ka jingpang Kata gani ka ktain Kabagi donkam ban pa Kam da deye ka no ki brew ki yopang Ka no ki yap Kum no ki chia Ka ay ka basniw Ka ba pen shupen pang ay ka jingmat berkat Ki ba eat ba ton jo pi Bat ka jingmat berkat Jong ba yinga san jo pi Ka Bible ka yatu Balay ni donkam ban ngay Namar ka ong na ka kolosai Bau Krista po jong pi Ka jinkermen ka burom Na kwat Na ka ktinu blay Walong kumulenggo Walong kumulebi Hapeng ka ni ka klam Henry tolong unong Samaria babha Yaki badon kam jingirap med bat mensim Tole de ka donut paro Pidei kidong Samaria babha Pimlaban ialeh Pimlaban reuben no Pimlaban bo Yo prewa ka no condemnation And ray pilong nong Samaria babha Pikalanong pniang Pirano yo babang bo shitam Pipentingan yo basnosi Bat pipenkia yo balamang Kataga de ka dur Kabaw Jesu kwa Baru wando banle Baru waru na jong pi banle ya kata Hangning yo i kay kabang akwa ban yo tu ya pi ka Bible yo tu bangim day ki bam tip ya ka boy setan ulong nong tu nong penjot nong penyap but kat ko mo yon is sipaw non kat ba sipaw and daw Jesu ang awan banay ka jingim bakar hay pi setan la daw laun pen kup ya pi da kan nep Jong ka jing skosi Da ka nep jong ka jing kuslai Jing shifting Jing snow marway Jing skosin ialeh day Jing skosin ki kon ki kti Ki kbi ki kpa Snow shakantay Snow jaburam Unyan Pitip ang kubor kong Bagi priw bon ki bakempang Denamar bagi shifting Koi kana kaya tu ngala riba poying ngala sumar Henry ke jingpang kawan na marba ka shifting palat Pibron kamban shifting Hane yo i snow ngan yo tu yo pi kani kade ka kubor ka babhaba pinhaban putsan bhai ka bangay Snow kumbala sum balatap lup daki pui jaw ne knyang coronavirus Lada bis ngap Oh, un pen long hadu ba pin kiasa hakan nep jong u rengkat kata ke jingpang rengkat kata ke jing social ting kini kilong ke ki bachia Hakini ki panay balada bon ba ki brew ki call ki telephone yung pastor ngapen here pastor ka kanting shit ki kon ngaro ka kamiru ka shit nang tagat ka pen here paro kumta
Henry jingduwai ki ong tang bam lelei pastor ingat you play pen kia nga jingduwai na kapon ngam tip kum no kalong Henry hadin ki sa telefon yong ngila kia kam loy U Jesu pen kia yang i nga kwa ba pin yo i ka ju ka ni ka jingai bau Jesu la ban palat ban pen kia ya pi what shani agi sentam what shani hagata ka jingma jo ka jingpang and rai shani aga tiu blai haga ting fnau Jesu but da ka snam Jesu da ka diam snam Jesu on pen im ya pi Berno ia kita ki Jesu si baro ka kubor ka babana ka tinu blai ka ong Kino, paino, nakajing paman jopi, baro, tepinim o U Trai. O prophet Jomblay, uyay maham ya kipriu, haga testament barim, hado Jesu, hado Yonis ng penbaptis, wang talaga bamod, na baghimay kibenengga na dyan. Kani jing kot ya piru one show try mino nagataga jing shifting nagataga blanket usetan wala pen pong pen kop ya pi kan perdo Wong biang ko sayan kop ya kabor ka jo try ka jing shy ka wan na pa ha ka ba ka burong jo try kan wan se jo sinpat ha ka jingem jo pi ba ha ka ri ka chongi kam day Ngalia tui pi tang ban sum ban pen kut. Kam day tang da ka ba sakti la pen kut. Kam day tang da ka ba kiar na ki preu pin lat. Henry ka kubor baba ka ya tu api. Na Lord kini ki eke balabu ya ki kendon ba da ka sorkar. Kadon sa gaway ba't ka makang kraw ba pinle? Kata ka rin kadon kasna mo Jesu. Kan pen ko yapi. Om tang nagaklam. Henry nagapop kabalong ka jingiapang jukot. Na tujok ding. Kadon ka jiyada jo blay. Ba't ka jisumar jo blay. Ka jingpen kia jo blay. Da ka jingiam sna mo Jesu. Ong ka Bible. Lapen kia yapi. To priang ban ngai yo Jesu mentahi priang ya kas nam chomu kumnei haga tu ka jaga ba pidon kan pen kod kan pen im kan pen kia na ka pop ba ka jimpang baro ken terno ya ka sangiu ka jiap napi na ka yeng chopi na ba kang kraw Utau Jesu beran na po jopi banyo setan beran hagade ka pertai. Ka Bible itu na Isaiah san pulai le nong khat basau bat san. Kong la ba no Jesu si jopi la kit no ya ki kuslai jopi baro bada ka jinkiam snam Jesu la pen kya ya pi. Matius pralenong kan khat ba kan riu kan nyo. Kaya tu bombala ong Isaiah uneun kitno ay kachimpang jopi baro banen kong Petros alanon khat arpo sao da ka jinjiam snamo Jesu la pen kia hang no ba pidon ni kapor pilaban don hospital quarantine pilaban don yinga sem pilaban de ki konong ki kana ki temen pidon kamban ngayo Jesu ban balai lud ki ong ki doctor Lada jia bangin perkat palat na kabenda ki kana ki temen but the way but kalaban kta wani ke jingmut je berkhad ka don ke AK ka bang yo ihang ni ba ka jingkhat ka long bangin shani how dry ka jingpalat ka don how dry kan ter ka ka por yen no priang je ban kia long shlo de banga ong Jesu Hagani kapor, hagata kaba pidan priang yau Jesu, priang ike jingma Jesu ike pop jopi, priang ike ban kiau try, yaga jingpang jopi, priang ike jingpan tumai po jopi, priang ike jing slur now try, tolong slur tolong klein, u try udon bat pi, haga kyrteng u Jesu nganduai. Ablaying a tuai ka kyrteng ka jong Jesu pada Nazareth. Ya kaktin jo melekren ban tiam mensim ya baro kibreu hakani ka nomba hakani ka riba ichongi but ru wat ha ka pertai
Bakin yo ya ka bensim jong blay. Bensim bakud. Unong pentingan unong hikay unong yalam. Bakin yo ka pora ka kyrteng u Jesu. Bakin ya lepersya ya ka ni ka jimpang ya ka jinshapting ya jing artatin. Blay chunga kin ya kin yang kin tray kin kta. Kan plino ka jiaseng ka ying mane. Kan plino ka jingai ka bakraw. Ka revival Jamaican one. Au blay on launo ya paro kita jadi septing artatin way pa nong song shnam on shim ye kaniga klam po kita on you right but ban declare ban benabau Jesu u kam crow ban yau setan ban ya ka klam bat kum juru ban ya kaniga jingpang blay jonga tuai ha ka kyrteng ga dau Jesu na Nazareth ai ba ka slur blay kan wan kum gal ka be ko try blay kan be de ka slur de ka jikamen ba kam ta me ba kin kalaba mut kin ngai yo Jesu ko monong panem blay jonga palai lu di kita baru ka pang ba sitam palai ni ki ko try kin mino ne ki quarantine ba kin kiano baru ablay kan ko try baru ki badan menta ban try ka ne ka kam kin nong samaria baba blay kan ku ye ki bakar kuru ya baro ki bapadiang ya Jesu haga de por ma bi ki pop jonki haga kyrteng ya Jesu bana Nazareth amen Lada don na deng jopi ki ba kwa ban yo e ka jingiasyllok you don ki breu ki bala specialize ya ka ban yasyllok na ka banta jopi badru na ka ktiin joblay badru ban IV ka counseling ban duwai na ka banta jopi wat sange ang no bidan call telephone in duwai na jopi pila ban quarantine pila ban hospital pila ban jingasam in duwai yi kwa ban duwai na jopi ngim la ban wan chngo ngim tip ang no bidan het rate call phone yo de number ni kloy ban duwai na jopi hagano no ka por hagano no ka minute hagano no ka kentab you so don't come pila ban phone yo de number ni duwai na ka ban ta jopi blame kerku amen